Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kawai ka jingja ko la penling ngok la ja ha ka shnong maudiang omri bhoi district ha ka miet jong ka khat phra trek unai lal a ja arpin riu ha ka por komba khat bei bji aa ha ba kinsan ka la mi ka jing thang ta ya ha pedeng ka surak ba mar hadim la yo jing tip halor ka te ka jingja ki pulet ring kat ki bor pinlep ding ki la poi sha ka te ka jaka ban pinlep no ya ka te ka ding kat kum ka jing tip la yo lum ki break bla le ka te ka kam ki la thang da ka shaka GCB ha pedeng surak ba Henry hadu minta ompala ban lap dien ki bdan kti bat ki bor pulet ki rang penlong ye ki jing tok kin kum kini ki jing ja sha thang shaka kali hasuro ki la jaru hanong ba shillong ha kamiet baladam Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya